poi ha Ping Saw ma. Nga bam chips namar ba sam thiah dei. Shong bai. Na ka committee jong ka club ma. Namar nga ïa la jong nga dei u secretary. Ta ka daw hap shim khia. Khublei phi bro, ki paralok, ki parajor. Te ha kane ka por nga mut ban leit sha Tiwi. Ha kane ka sngi ngin ïa peit ïa ka video mo ka long kumno. Te paralok, hadien kumba 40 minit mynta ngi la poi hangne ha Rymdiang Raitong. Nga kren ban ïathuh ïa phi, ha kane ka por ngi don ar ngut. Namar ba ïa lynti marwei sngi pynjah ma, te nga kut ïa une u paralok jong nga. Te mynta ngi la don ha Raitong, sa tang kumba 10, 20 minit ngi la poi ha Tiwi. Ngin sa ïa peit ma. Quote of the day. Be the change if you want to change the world. Ka mut ba phi kwah ban pynkylla ïa ka pyrthei, ka mut ngi dei ban kylla shuwa na lade mo. Te paralok, mynta ngi dang shu pynnoh ïa kane ka surok shane sha Tiwi mo. Peit katno ka long ba best namar ba u kontrak ba pyntrei ha kane ka surok pyntrei bha kumta. Wat la hadien kumba katto katne snem ruh, haduh mynta kane ka surok ka dang tip top. Hadien kumba shi kynta tam mynta ngi dang shu poi hangne ha Tiwi. Te mynta ngi dang treikam, ynda nga la dep ban treikam ngin sa ïakynduh pat mo. Mynta hap bam noh la u kwai namar ba khrit palat. Te paralok, hadien kumba 2 kynta ngi wan hangne ha Tiwi. Mynta ngin leit phai noh. Ka por ruh ka la don kumba 12 la lah. Ngin sa ïa peit shakhmat ïa ka video mo. Te paralok, mynta ngi la poi hangne ha Raitong. Ka plan ka jong ngi mynta ka long ban leit sah sha Pingsaw village mo. Namar sa shatei kam, namar mynta ngi la poi sha ngi kam nangta. Te paralok, mynta ngi dang shu lait na kane ka light syiar lane ka light syiar. Sa kumba 10 minit ngi la poi ha Pingsaw mo. Nga bam chips namar ba sam thiah dei. Shong bai, na ka daw nga bam daw chips. Te mynta ngi la poi hangne ha Umtngam. Kaei kaba nga kwah ban ong paralok ka long ba shaphang kane ka surok, peit se ka long kaba best haduh katta katta. Namar ba ki dang shu dep shna mo. Te paralok, mynta ngi don hangne ha Lum Mawtha. San shiteng. Tang ba ngin leit beit namar ba last mynta ka sngi mo nga donkam shane. Nalor kata ruh nga hap ban ïa beh sah sha shnong. Ka don ka committee jong ka club mo. Namar nga ïa la jong nga dei u secretary. Ta ka daw hap shim khia. Namar nang ban ïaid beit ïaid ri ki kam. Te paralok, mynta ngi dang shu mih nangne na Ingsaw. Ka por ruh ka la don kumba 5 la lah, hynrei ngim ailad namar ka dor jong ka jingïaid shah dei tang ka jingtrei shitom mo. Peit u brake ruh u pah namar ba u op ruh u long ba heh haduh katta katta. Nangne ngin leit sah sha Lum Mawtha. Haduh ban da poi ïing imat 7 baje la poi hi mo. Te ïa ka video ruh ngin pynkut hangne paralok, ngin sa ïakynduh pat next video mo. See you next video.